Wat ye ka bol ka baki yo ru. Hanrei la dadang don kalat yo Messi kin thau lat sheu ba un yo ma u ban tep. Hagane ka por ngin yo ban ye pej bat nga. Balai ki player Argentina ki buram yo Messi hadu kadne. Kublai shibun parlok papila pej ye ki video hagane ka channel. Klem da penslam ngin poino sheka benta banengkong. Ka banengkong kila yo i ye ke jinjin jar jong u. Shwa bakin yo i ye ka buram. Bun ki pajba nong page football hakeleng ka pertai ki ken mau yo Messi kumunong chop uba kraw. Ki ken mau ye ka balanda ki ken mau ye ki record baula yo bat ye ka por baula ra ye ka World Cup. Hanrei ki rangile kai ka Argentina ki ken mau ye ki weipat ki bentah jong ka jingyai lenti jong u. Ki ken mau ye ki snam baula mat ye ki jinjin jar. Hagas nem arjar katsau ke Argentina ke lapoi ke final jong ke FIFA World Cup. Setang ke wei ke jingile kai udon kam banjob. Banjo ye kanam ke burom hakmat ke pertai. Hanrei ki jingpot sniu ki kudno namar ke Argentina ke la rem ha ke Germany. Batu Messi ulami namadan da ke donut ke bapai. Hadin kata haus nem arjar katsan bat arjar kan riu ke Argentina ke la rembiang arsin ha ke final jong ke Copa America Persia ya ke Chile. Laisin ke poi final bat laisin ke la rem. Wat ki para ri jong uru kila sedang ban kenno u. Dan lei ki baong ba dan mensim ban yelek kai bha na ke benta ke ri. Han riu yelek kai bha tang ya ke Barcelona. Don ki batang ye ki jersey jong u. Wat ki lat pathai ku baru ki kenno ki kentok jur ya u. Kamen sim jong u ke kia hadu kata-kata. Bat haga senam arjar kan riu. U Messi u lapen benah ba un sange no ban mi khmat ye ke Argentina. Perkhat perlok. Lada pidei u samlah ba yelek kai ye ke Argentina. Bat pin yo sngeu ba tau briu. Ba pi itnat ha ke football. Nadu ba pi pidang rit. Undang ngan sange no kadonut jong pi kalong kumno ngam artatin ki samla kumu Julian Alvarez u Enzo Fernandez bat ki weipat ki babun kin sngau pang men simha ye kane ka rai jong Messi namar ki tip ye ka jing shisha ha ka jing kerdu jong ka kenhun Messi ju no ye kari u ailut ye ka bormet kabar perkat berkedonut jungu nak bentah kumno ban penjob ya ke Argentina. Kidon lagi kubar ki baong bahagi por bekerdu ke tim jong ke Argentina. De Messi ubasiu bat ban penjo ya ki tulop nak bentah ki staff jong ke kenhun. Kane kadai kadau ke banengkong bagi player jong ke Argentina. Ki buram yu hadu kane. Namar maki ki yo i ye ke jinjin jar jong u swaban yo i ye ke jingjob jong u ha ke Argentina kitip bau klem pendem wat haba ke pertai baro ke kenno ye u kumta habau lawan pai biang ban syakri ye kari ke jingshania jong ki ye u kala khamjur bonsha ban ye ke ba menshwa ka benta ka baar Messi jule ku musim bun ki star ha ke football ki kwa ban pen kerpang bhaya lede lane ki kwa baki wei kin buram ye ki kum kita ki ba kerpang tam ki don ki ba kwa ye ke jing syakri ka ba kerpang ki don ki ba kwa ban long ki ba ha khli du na pedeng jong ke kenhun bar ki don ru ki baju penpau ye ke jing bitar ha ba ki parlok jong ki le bakla Hanrei Lionel Messi long kumta wat la dau day u player u ba kraw tam haka history jong ke football Hanrei jule kum usim hapo jang ke kenhun ulong tangkung wei nagi parlok ki samla ki badang shuwan rung haka kenhun jong ke Argentina ki yathu bunsin ba Messi hi ujuan ban pedang sngubha yeki ju pen sngusi yeki ju pen rit yeki pen ban wai men sim yeki badong tonang treshitom ngati pinla ban le yakane kata ke jingyarap kabarit kapelong yaki samla ban sngu slur bat yatli bat ke kenhun haba wei player ule bakla haga chingele kai pemju yo i ba Messi on kenno ne penja buram yo u
penban ulai shu bot uai mensim ba unang yakun kane kadai kecing yalam ka ba shisha amdei da ka ba perta amdei da ka ba le menle hanrei da ka jing sngurit ka jing ya dai kum ki parlok bat ka jing ai nuksa da ka kam kane ka long ka dau ka ba ar bagi player jong ka Argentina ki buram yo Messi hadu kane ki yo i ba walau long player uba kraw tam ha ka pertai hanrei udang yai buram ye ki weipat ki player ki badang wan thamai bat ki player ki bam danam kum badanam mau bat kadai ke jing sngurit jongu ka ba pelong yaki bakin nang buram susu ya anda ki laya dei kam bat kabenta ka balai ke jing don jongu coach Lionel Scaloni house nem arjar khat pra hadin kisnem jong ka jingrem bat ka jing bam ya teli ka Argentina ka la chit yo Lionel Scaloni kum coach bon ki briu kim sngaw shania ki ong ba unam don jing mentai ya ka tim namar dei coach ba kraw dan kerteng kum ki wei ki coach ba pau nam ka perthai hanrei Scaloni udan ka wei ka jing thmu ka ba kraw bat kata kalong amban shna tang ya ka kenhun ka bala ban job hanrei ban tei ya ka longjing ha ka dressing room amdan superstar amdan ba khamhe barok ki long kumju wadu mesiru uhab ban ngap ya ki jing ya keren ki an ki disiplin kane ka pen ya ka jing sngurit jong Messi namar juang ngadai ubak ham kraw tam na pedeng kine penban wai nuksa da ka jing treshitom ka baman la ka sngi ki samla kumu Alvarez Fernandes Alister bat Romero ki larung sya ka kenhun da ka mensim ka basyai amban shim ya ka jaka jong Messi hanrei ban yarap yu ban pendep ya ka jingyai lenti bat ban ra ya ka nam ka buram na ka benta kari haman ki jingyai lekai phila ban yo i baki mare ban yada uwei ya uwei ki ailut ya ka bormet ki ya kun na ka benta jong kum baki ya kun na ka benta kari jongki namar haki Messi dei tang kapten ulong ka mensim jong ka kenhun badai ka jing treshitom jong Scaloni ya kane ka mensim jong ka jingya teli ka bala pelong ya ka Argentina banlong ka wei ne ki kenhun ki baya teli tam ha ka football ha kine ki sngi ka benta ka basau ki player ki sngew baki don ram ya Messi haba pipet ya ki player jong ka Argentina pila ban perkhat baki yelek kai bat Messi kum shi parlok harai ka jing shisha kalong ka ba kham jiliu bon na ki he kisan da ka ba pe yo Messi ha TV ha ki por baki dang khna ki pendaj ya ki dur jong ha ki kamera jong ki i persyang ban but ne yelek kai kum ka rukom penjaj bol jong ha ki madan shnong jong ki ha ki to ki por kim jumut dur ba shisin kesngi kin jeng lang bat ha ka juk ka jersey na ka benta ka Argentina hanrei kumba urlong ka jing pho sniu kilayo banlong ki parlok jong bat am tang kata kilayo ban yarap yu ban pendep ya ka jing yai lenti ka bau up la bun snem haba ka Argentina kala ra ya ka FIFA World Cup ha ka snem arjar arpuar bun ki player ki jau umat am tang namar baki layo ya ka jing job hanrei namar baki yo yo brew ubasya keno ubasya kentho bat ubala sya penmong mensim la bun sin ha ka bakut ulayo ya ka buram ka bau dei hok banyo ki sngew baki lala ban jarap ban pen urlong ya ka jing pho sniu jong tau brew ubaki ite nadu baki dangrit kane kadai kadau bahadu menta habau Messi utep kul pinyo i barok ki mare ban kedup yu namar ka jing kemen jongki kamdei tang ya ka gul hanrei ka long ka dak jong ka jing i ka jing ya buram bat ka jing ya dei ka bala tei daki snem ha ka jing ya treilang haki Messi dei tang superstar udei men unong yalam bat unong ai mensim bat kadai kene ka dau habaki ki yelekai wala ka nam barok ka leshow Messi hanrei ki yelekai da ka donut barok
kabenta kabasan Messi pelong yikiwe banlong ki bakhamha haga football amdei tang uba tepkul uba kham kraw unong yele kai uba kham kraw shisha udei uba la ban pelong yaki parlok chongu ban yele kai bha badai hangne bau Messi upen i ya ke jingkar pang jongu habau Messi udan hamadan ki player ke Argentina ki sngu scam jingmut ki tip bawatlah ke jingele kai kalong ke bae udang la ban tau kalat ka ba amdan mano ba mudut ki jing pas jongu ka jing yo i chngai jongu ba ka jing rai ka ba stet jongu kala ban plilat ye ki wei ki parlok bakin yo ban tepkul haba ki defender jong ka liang persya ki perlai jingmut tang hau Messi kajaka ka pli ye ki wei pat deina kene ka daw bagi player kum u Alvarez u Martinez u Fernandes ki yo pun ki kabu ban pen i ye ka sap jongki hanrei amdei tang ka sap jing ye le kai u Messi u Airu ye ka jing shania habau kapten jong pi u ngej hapi piru pi sedang ban ngej halade kata ka jing sngo ka pen kala ya ka kenhun baro kinong yele kai kim yele kai tang na ka benta ban job ki yele kai namar ba ki ngej hau briu ba yalam yeki badai kane ka ba pelong yeki player jong ka Argentina bandon ye ka mensim yekun hadu bakut jong ki minute kim ju pendem kim ju ino yau kapten jongki namar kitip ba Messi ula ailut ye ka met bat ka mensim naga benta kari jongki ban menta kadai ka por jongki ban iPad ya ka jingit ba ka jing kershan ya u kane ka jingya teli ka jingya shania ka jingya rap mar kaliang kalong kawai ne ki daw ba ka Argentina kadang long ka kenhun ka ba shirkai bat ka ba ban penrem ka benta ka ban henriu ki tip shai ba kine ki la ban long ki jingya le kai ba khaddu jong u menta ki player jong ka Argentina ki tip bha ye ka wei ka jing shisha ka bakta bha ye ki bat kata kalong ba ka jing ye lanti jong Messi ha ka kenhun jong ka ri jong ki kala jan poi she ka bakut walau dang pen i ye ka sap ka ba phla haman la ka jing ye le kai ha re ka por pat kam ju up yeno na kata kadau man la ka jing ye le kai kalong ka ba kordor man ka kul, man ka asis, man ka jingjob. Barok kini kila banlong, ki jingkan mau bakhaddu jong u ha ka jersey jong ka Argentina. Dei kane ka pelong yeki, bahabau Messi u tepkul ki player ki mare ban kedup ye u. Am dei tang ka jing kemen namar ka gol, ka dei ka jing buram yo briu, u bala IT ya ka jing im na ka benta. Kaburam jong kari jongki kitip syairu ya kene bahadin bau Messi un syang thait naga ken hunri ka Argentina kandang yai beteng ki kena thamai kinwan ki kapten thamai kinwan hanrai Lionel Messi udon tang uwei amdan manu ubala ban pendap ya ka jaka jong u dei namar kata bagi parlok jong u ki persyang ban penlong ye kini ki por ba khadu chongu ban long ki ba kerpang tam ki ye khun da ka do nut baro ki ye dayu ki ai tilut ye ka bormet jongki am tang namar bau deu kapten harai namar bau dei u priu mo bala pelong ye ki ban ngej ba amdan ke ke bamla lada ka kenhun ka ya teli Ladadon bakeli balai ki player ke Argentina ki buram bat i yo Messi palat ban yi kino ki superstar ha ke football ka jubab ye kene ke cingkeli kancrong namar ki don shibun ki daw amde tang namar bau dei uba crowd tam harai namar baki yo i ye ke jin char jong u kila saki ye ke jing sngorit jong u kila yo ban job bat jam lang bat u bat ki tip shai bha baki dang im haga juk jong wei na ki nong yele kai ba kraw tam haga history jong ka football kumbanga ong na du basdang ho aj hakmat ka perthei udei Lionel Messi hanrai ha dressing room jong ka Argentina pat ulong ka mensim jong ka kenhun unong yalam ubam ju pendem
Uparlok ubayo ya kecing buram. Da ka badawah. Hanrei da ka kam jong u. Kublai shibun parlok. Ngin sakendupat. Hakawai ka video.